Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro. Kiba jukersan hai yang anak kepor. Dia mengangadai ba Jupiter ya ke ba fish. Saja tip hai ka channel ka jonga ka Jupiter Links. Mentah ngan sangi swashpor ban pelaj video ha kato ka Jupiter Links YouTube channel. Bat ngala Shana no dakane ka channel thamai ka pelaj napang. Te ngala mention ka live video jonga ba balai nga ai kerteng pelaj napang ya kane ka channel. Umte banga mood snew banga mood ban pelaj de ki video Auriel lane ki video ki balong persa haka inos alam. Ngaklem temu de kemtaan rei. Kane ka jing ai kerteng junga pelaj napang kadai ka kerteng ka basngau ia daw te dena kata daw kanya sa ai kerteng pelaj napang namar hakane ka video nga pelaj bunjat ki video nga pelaj ya ki vlogs ya ki kenja video ba komik te nga pelaj ru ya ki informatif video lane ki kenja news te dena kata daw kanya sa ai kerteng pelaj napang re nga klem muts new re nga klem don re kata ka jing temu yaki comes new re kata ka jing don interest ka jonga namar banga snu ya daw la nga ai kerteng pelaj tepang ya ka channel te de na kata ka daw ken te perlok mata ngamut ban kren ya ka wake up hang ka bade ka phang ka don kam ha namar ladangi lada ngi kren ya kijingsha bun kibaya bisni ndrei balai pat ki ja ki jingsneu ki kamsneu hakane ka jala ka jungi kane gen ka phang ka banga kwa ban ya mir jemut ka ba kwa bangan ai hakane ka por de na kata daw ke larangi kren ya kijingsha bun ba kiba bisni yangi ki bisni Kim salie lada demokrat para kasiru ki bisni ki IFIR lada ki yo le ki penyap yo pardo parsna majo lada ki yo kan kine ki bro basneu de ki penyap be reng ong ya pi nakalian ka jongate ngam ting remo ngam ting rengan kren be ki jingsha ngan kren be ki jingsha lada pi IFIR ngam setting re nomar ba ngam don dak sneu re ka imlos lang ngam le re ki kam sneu ngam ju berngam breu ngam ju syu breu ngam ju pen sau breu ngam ju le ki kam sneu ka jing thu ka jonga balai ngawan hapo YouTube nomar bang akwa ban wan ra ka bha kamiet ha po ka imlos lang bat ha ka jela ka jungi na kata ka daw kan ngawan hapo YouTube ka jingwan jonga hapo YouTube hakabede bat kini ki informatif video yang ngasna ki video ki balong kyong ni bha nga kren nga semadan be ki jingsha lada kidei ki banta ki ba nga don kam banero ru nga yaro lada nga don kam ban kantho ban peniru ngan peni namar balai ngi im hapo ka risencar pajba laneka demokrasi te hapo ka demokrasi jungi hapo ka rindie ka don ye ka article 19(1) a ka right to freedom of speech and expression ka hok ka bangi la ban kren la dut bat penpau ye ki jingsno ki jungi te haba ngim berngam yano haba ngim kren kitin sneu ngim penmi kitin sneu ngidon kenya ka hok bangin pensai bangin kren te don patki pardo parsnam ki jongi ki ba bisni ki bas ngomong ladangi kren ki jingsha ki ai ki FIR ki ai pulit kim saliere ladau de makna pardo parsnam jong kim saliere nrei ye ki kam snevat kine ki bro ki ledai FIR ne kumnoi ki kam snevat balai ki kam snevat kadang ki sni kadang kisni kedang jelai hakane ka rihasi ka jungi bat hakane ka jela me khlaya ka jungi
balai ki kam sneu gidang jelai hato pilale ayu yakine ki breu ki balai ki kam sneu hato pilala ban te lakam ki kam sneu ladang Ukraine ki jing syabat nakalian ka jongale ngam berngam breu ngam kren ketinsi haki sosial media ngam kren sneu re ngam kren ketinsi ngam berngam breu ngam syuk breu ngam dat breu nrei phi abisni ngasih uang ba ngiim hapok ka demokrasi bat kadba kadang imbat ring sim hakan ya slap perteng ngan ya kren bet ki jingsha ngan semedan bet ki jingsha ya ka ba ngas godai ban penpau namar ba ngidon ya ka freedom of speech and expression hoit ladang timsi ladang kren sneu ladang berngam ya no hoit pila ban ai pulit rei ban ong ladang Ukraine bet ya ka phang ladang supen shai lane ladang criticize ke ka bang don kaman criticize ngim syok breu ngim pen saw breu te kadon ken ka hokengi bangin kren bat pen pau ki jing sneu ka jungi ngai i mentah ki jing sneu kila jelai hakan ke jela ka jungi hato pilala mente la kami kini ki jing sneu dang hakini kita yo maladap kadang don kawe ka kis kepala ja hapo o langtor Eastern West Kazils District hakba katoka riukente lembat ikun joka kila yap hapo kapung bajendong kapung penlangu te nakaliang jongki patba jong kasno langtor nakaliang jongki marjan snong ru kila subahi ba don manore mano ba penyapi yaki namar ba kimnge de ba kin shuyapi haka pung ke bejendong te dang menin ru ngalai iya kawe ka jingja ba sya ter bilor biar bat sya kawang mau kawe ka riukente ke batre hapo umroy airport hapo katling sun ha umroy dang menin nga dang iya kata ka jingja ba sya ter bilor biar bat sya kawang mau ka riukente ba pli te hato ngilala bante la kami ki jing sneu ladang pen pau ki jing syapat pia berngam ya upardok parasnam jungi pia berngam uba keren ki jing sya bunsin hagane ka imlang selang jungi ya uba keren ki jing sya ki bisni lana ki yo le ki bam ki pen yap im yu bro lana ki yo le kin le bekunta kane ka jat bener ka jungi ke deh nakane kadau imat ba kesalong kumba ong manore mano ba utlen ubam tang parakasi nga ngit ya kata ka jingong jong manore mano ba utlen ubam tang parakasi nakali ka jong nga ngit 6% kijat bener pasti kijungi kia imsni ban ya bisni parakasi tangba ya ki kam sneupat kim lak ban telakam kim lak ban pendujai na kata-kata na kalian ka jong nga penrem jur ya ka jingle jong kine ki breu hakane ka jat bener ka jungi om dei banga ong ya baro hoat ki bun ki baharu nrei nga ong tangi kito ki breu ki bat musneu yu pardo parsnam lajong uba yang ki jingsha uba kren ki jingsha na kalian ka jonga ngam tmus ne re ka kwa ban wan ra ka jing bha ka imlang ka salang ngam tmus ne re ban dusmon ya no ngam tmus ne re ngam tim sang re nga kwa ban wan ra ka jing bha ka imlang salang te na kalian ka jonga sulong ba menta ngarang duk namar ba yala jong ru ngampat
trere ki kam ki ba penyuk pisah mar dang bun ki jinglut mar pilai ihi ba manga ngadang haga jinsha ngadang kenai ndre nakaliang ka jonga ngadon kata ka jing anglut bangan wanra ki jingkela hagne ka jela ka jungi ngakwa ban rading khong ini ki kam sneu ngakwa ban wanra ya ka jingba lada don kiba bisniru kimada bisnis itu ndre kadba kadang im kadba kadang ring musim te ngamla masus ngabjar ya ki jingsneu ngahaban pensai ngahaban keren tena kata kadau kita kibas ngomong kimada dep situ kimada ngomong namar ba ngamju keren kulmar nga keren bet kat kum ki poin bet te dena kata kadau ke nakaling kajunga ngakwa yaki para kasi kijungi ba kimdei ban ya bisni para kasi ndrei kidei ban ya teli ke te ban ya teli te ladon kano kakamru swaban le daki kam kwating ngide ban penlong swada kajinya keren ke ya keren ya sutu ndrei kidon ki priuk basne bat ki le direct daki kam ki le direct daki kam ndrei mga ngan jiang bet hak jingsha ngan penyo ya ka justice lada don mano ba terus ne yang namar ngadon ya ka hokban kren hakane ka risencar ba hakane ka demokrasi te parlok ka tang kine ki jingpen sai ki jonga hakane ka por halor ka to ka phang ka bangla kren ba ki khasi ki jongi ki ya bisni para khasi ndre balai pat ki jingsneu ki kharoi hakane ka jela hakane ka ri ka jungi hatong ilala bante la kami ki jingsneu pia bisni ban parkasi kane ken nakane ka jonga nga pendrem jur ya ka jingle sneu jung kini ki breu ki ba sngew ruspa ki ba sngew don buram yala de ndre ki kwa ban nyon ben ban dusmon pardo parsnam lajong kadaya ki jingsneu bat kim la ban sof kim la bante lakam nakane he kadau manga nga pendrem jur dei banga pendrem jur ya baru ki breu ki don ki breu ki babharu ndre nga pendrem jur tangi ki to ki rusneu ki bakwa tang kumno ban kput kumno ban ban nyon ben kumno ban dusmon yu parado parsnam majong te tang kine ki kentin ki ba khendiat halor kane ka phang ba ki khasi ki ya bisni para khasi ndrei balai ki jingsneu ki roy hakane ka jela ka jungi lane hakane ka ri khasi ka jungi balai ki jingsneu ki roy dei nakine ki daw kan bangla kren menta perlok te perlok nakaliang ka jonga ngam thumus neure habang asnai kan ka channel nga pelaj bet ki video ki balong shongi ki balong acceptable haka imlang sala dere banga promote ki kamsniu lane banga don jinga de berkano ka organization manga yeng marway ki don ki parlok ki jonga ki ba support nga ki ba don lem terkat bat nga hapdeng ki jin jenjar ki jonga ki don ki parlok nakalen ka jonga nga sngongu nga ai play ya ki parlok ki ba yarap yang nga haka ki ka shon ka jonga dai nakalen ka jonga ngam don dia de berkano ka organization bat ngam promote re yano inu ngai yeng bet haki jingsha ngai yeng haki jingsha te parlok kumto play sngau ya ki jingcha ki jonga ba kane ka channel plat na phang dere banga thumu sneu ba ngan pelat ceki video ki ba longkam sneu kane ka channel ndrei kadai ka jing sutnat ka jonga banga ai kerteng kane ka plat na phang kamut ba nga pelat bunja ki video ndrei tagi video ki ba long acceptable haka imna salang dere banga pelat ki video ki ba long persya ki video ki ba pensneu ki ba wanra
ya ka jings ngokia ki ba wanra ya ka jing nyala maklai ki pajba te perok teng ni kintian ki ba kintian te sahabatnya like bat share kan video bat saya subscribe dulu pada channel mai ha kan channel nomor kan channel kadang rate dan bok pat tang kita yo ngalai ban monetize kan channel kade baru kade ka jing don lem dorkat ka jing play track lat ban jrong bat ku juru ka jing kersan ka jong pi ki parlo te to play un don lem dorkat bat pi un ai pi ka met ka phat ka bakwet ka bakie khnang ba phin la ban rem ta khnang ba phin la ban penya ji ka mai ka ji khnang ba phin man bha ki liang baro te khublei sibun khublei syajar ngu ublei un don lem dorkat bat un ka khu ye pi bat ngen saya siam biang haki bai pat ki video khublei sibun